Kajing puli naka kitab baru Samuel. Kalendong kebeningkong kedekat kebeningkong rupa sau katway rupa kadar kat kendai arpulai rupa arpunyau. Hadian kajing yang usol men bau David uluan pai na kajing peniap yaki Amalek udabet ula saar sengi hasiklat bat hakas sengi kabalai hakmi wayu briu uluan poi naga jakadara usol bat kijain pong jong u kibalakat bat ukandau haga khali jong u tang supoi hakmat udabet ladem hadu kandau bat ulangu ladem u udabet ulakali u nang nu piwan deula jubab u ngalapet yap naga jakadara ki Israel nang tau David ulakali u kumno kalaja hayatu yanga utau lau jubam kipai ba kila pet nakathama bat bun na kipai ba ru kila kalon bat kilayam usol bat ukhon jong u Jonathan ru kilayam hang chau David ulashim yala kijan bat ulatar yaki bat kibriu baro kibayadon bat u kilale kumju te kilale sungsi bat kilayam bat kilasha chen it hadu endajan miet nakabantau sol bat nakabantau Jonathan ukhon jong u bat nakabanta ki pai utrai bat nakabanta ki Israel namar kilakalon dakawailam bat David ulayam briu kaburom jong pha ko Israel kalasha peniap halor kijaka kenjang jong pha kumno ki baklan bor kilakalon usol bat Jonathan kiba ye bat bas ngau ye ha kajing em bat kajing yam shem la pene khlat iki ki kham stat bani ki pukni ki kham khlan bani ki sing phi ki kon kan thai ko Israel to yam namaru sol ubala pen ko pen sam itnat ye phi ha ki jan sau siang ubala pen pur da ki jing teng siar halor ki jan phong jong phi kumno ki baklan bor kilakalon hapdeng jong kathma Jonathan ola thiayap halor ki jaka ki bakenjang jong pha ngayam pangno nakabanta jong phi ko Jonathan ko para jonga philalong basbon yanga hadu kata gajing e jong phi yanga kalong ka bapla khampalat bani gajing e jong ki kan thai kumno ki baklan bor kilakalon bat ki tiare pom kilapulom ai kakatien jong utrai kasamba prapo ai ki khamat jome kan tan shan hangi ko trai ban ngien salai em konang sharai Israel to sha skor hangi meu bayalam ya Joseph kum ka kan hon lang brod meu ba shong khet halor ki cherubim to tan shan halor u Ephraim u Benjamin u Manasseh to kasiu ya ka borba jome bat tawan ban pelai hangi ai ka khamat jome kan tan shan hangi ko trai bat ngien salai em zakat no atrai blei ki pai me bitari ki jingkar pat upai jome melapasai ki deki umat ha ka jakau kupu dakar hai ki umat nakabanca ka jingdi melapen long yangi ka jingr ki ben ki para marjan jungi ki nong shon jungi kelar ki ben yangi para paki ai ka khamat jome kan tan shan hangi kotrai bat ngien salai em kajing pulina gospel bakhokat ko Marcos kalenong balai ker khot ka bar pho hadu bar pho wei
Ujisula lek phai shayeng bat laki sunran bat upai ba olawan ya lumbiang hadu bakim yo alat shu wat ban bam haba kikur jong u kila bana shaphang kani kilawan ban yelam no ya u namar kila ya ong ulalam wir. The Gospel jong utrai